ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ban Pynmih Pisa ban beteng ni tei sakoi ka Kamra Klass nakabenta ka SSA LP School Amkoy ka VOD ya hunlang SHG Amkoy hakajingit lang baka Amkoy Village Dorbar ka bahap hapo ka Amlarem Subdivision West Jaintia Hills District ka Pynlong na ka Shad Rong-Kusi bashi Sngi haka santrik rempang hamadan bol jong ka Snong Hagari ka Sngi ka Snong ka thaw ka shong shit hipok na ka jingti jong kising kinakra baka jingkin u jong kisur na kitang muri jong kinong tem nong put tenra jong ka ni ka Snong ringkat ki jing pong jing deng tenra jong kinong Shad Unong ay but jong Snong Amkoy uba barson el poti haba pensar sa pang Rong-Kusi ulo ang bakade ka jing Shad kemen jong khon war Jaintia ban ai ngu yu blay try kenrat halo ki jing khu bulat he sei ken thop na du ka kwat ka khya ka rap karyang ka kamai ka ji ka roi ka par lor ki wei pat hapo ki Snong ki thaw Ban Pynmih fon na kamtaban extend jaga SSA LP School hang ako isong Amkoy. Teka ji siya Rong-Kusi kam don jimi nang nang fon. Kay ka ki storm kolong tang ban invite ya ki brio ki rohan ki samla ki khna manu ban invite ya ki bagin wan sa Rong-Kusi nangta bakin yano donation kar bakila. Hakata ko kom kita ni ka fon nang ta ki don ki mono sam spa don ki mono 1000 bat ka tete bat suban rap halor kini ke borok dari thu jong ni kong bat me ba Rong-Kusi hakpa manusia kolong don kambha namar amla ban Pynlong ya Rong-Kusi kenu Rong-Kusi hepo ju Snong lada kamdon kata ka jing kwai jingkhia lada kamdon kata ka jing bha ka mai ka ji ka jimut jong Rong-Kusi kamut ni Pynlong namar ba uneu snem ka jing kwai jingkhia kawan ka Snong karoi kapar kawan ka Snong bat kumju ru ki jing thit jungi baro kilong ki bayai berbor po iyo pat nakata ka daw kum kirang ba ki student kam man Pynlong ki Rong-Kusi kum si benta ban ai bungu ai burom iyo pranong bu thau bat ka ju ru kom ru kanai ka Rong-Kusi ko bakalong menta imat kalajandu te ban Pynmih culture jongi po Snong kena bagi kena jungi kintip ya kala syai don kam Pynlong ki Rong-Kusi lakum nu kunu si snem last Rong-Kusi bal Pynlong hapo Snong jungi kolong ha snem ar bala Pynlong da kaseng hun katrai poti bat menco hang nei hemedang nadu kata snem hadu mentam don Rong-Kusi su kai ka daw namar ada Pynlong ka neru kinong sat kim tre su ban sat menta ikwat ka Pisa hajing isya ban sok Rong-Kusi mde ya Pisa kadai tang ka burom ban penne ngiu ya kritik dustur jong ulo so man swajui namar kanai kritik dustur ladang ilong kistan du ngide ban but yaki kamtam hakariam ka bek jong kena samla menta ladang ipai hakariam hakalu kejilong akol jong kena samla menta ka pher bak na di bam swa tena kata ka daw kanai ka seng jong kan thai ka seng group kala Pynlong khna kene ban yadai kun samla jungi
naga sungkha sungman naga tible bat kiwe jun kampo jung snong namar daga baki yo inuksa kumne let's say hadin habut kisabut ikadai nuksa bat kata kalau ngejing mentua naga benta jong kitu ki balik ikadai Rong-Kusi Sngi la Shad dagi senrang usrang habagi Shad kidon ajat kerkom Shad kabenkong kadai Shad paiba bat kebar kadai Shad mesti kadai Shad mesti kemut kebiasin bat kecil cuma jong barim ke mandai bat akapo jamit pada nuduk saw bajet ter Habsat pada kentai kita mencat lek nunggu ke postan beje hadu ar beje la beje mustep kata kadai komsat jong ki kentai borok simen bat hakade ke Shad ki khun samla jong snong bat kiwe snong ki bawan hangne ke pol janmit ki sei ke Pisa shipno ar pheu dengka ki si hakitu ki kentai ki basat yanu baki itna komsat juki teng don ki kentai ki jo 1000 don ki jo 1000 bat kumtar ter ya kata kamla bot ong mo ndai kedai kata korkom bat kedai ke jing sik Pisa kam dei ke basniu kedai ke babha kedai ke jing pen bok pen riu ya utul ni ke tung Shad ke banang baban Shad bat hagani ke jing Shad jung thai bro sanik sing pat ka don ke competition haga bakut tangmuri ni ber mentau senen kini ke seng hakut ki bu hadu la hajar yo bajob bat 1000 yo badan kata kedai ke competition pan put tangmuri barok kisnong don pawar kinwan mentah ke jan hangne kin sim bentah kata ke competition bar unu bajob unjo kata boskit ke ba aja tengka bar itu badan pada unjo sejar bar ki judge ki barah hang tu ki deban judge ba klem don kanu jing syak liang bar ki judge itu ke jingput tangmuri berbor ki sim yakinu ki bala ban put ba lightly ki sing mun kita ken rak ke thong kitu benang batang atli pada itu mut glasaren Nama hak sing teh don samja. Te unu bola ban put lai mut la jokpa. Kata kedai kerkom Pynlong ikene Rong-Kusi juga. Tengi dari grup SSG ke grup juga kadai ke keteng jong hilang. Te long iladan hang ne hadu hanya grup. Temen ta nila temu man Pynlong ya kene Rong-Kusi. Kejing temu jengi man Pynmih fon man ta kaskur. Mar ngikum ke grup kedai nimpat kot bor ben le ai. Rai tanggat ni katolong ni ya perlu jumut pra senggan thai nimut ban ya Pynlong ya kene Rong-Kusi kana men yo ban ban sina ya kawai kata kayu skor tei jong ka school SSA namar kadu kadang don cing dona kata dang Pynmih pon na bantakan ni ga skor ya kene Rong-Kusi jengi ni kum bikin thai sing SSG group second group jengi layo bakane kebukser keburupa ni Pynlong ya kene Rong-Kusi walang ilong gidang badang red badang duna nang telot nang swairu ndrei ni simti bai ni trelang sibut kana ben yo Pynlong ya Rong-Kusi padang ngene Rong-Kusi en kikemen kilek ya beliau jemut perakan kai sini santai ban ya keren sip stop namarngi ngadan kun reti nilek beliau jemut tanya karang namarngi kumikin thai ngi hap Pynmih ki kun samla kun kan thai jengi bakin long kita ki samla lot long samla badang setipakan